ka ba pho bad yaw para bakhat du jong phi phin wal lam ringkat bad phi hanga kumta an pin shisha ya ki ktin jong phi ru phin om yap pe ba hiti kentin mo an pin shisha ya ki ktin jong phi ru phin om yap te kila le kumta te ka tu ka jingbu untuk phi ru phin om yap ka long bet ba kan ni ka jingbam ka ba ai men ta ni telara se yeng la phi phim bat ka ktin ke mutang kat tu la akut am sisi bakal akut tu de phimon phai biang lakun ki humut ka badakwa barakin im ta kemut kin haban walam ya uniu para bakat du jomki tiki te kila le kamta kintin ki te kila le kamta ka shulong betang ba kilik phai slari sila ka jong ka yeng lem bakani ka jing thu la na ne manuan lam yu para bakat du na mana sedang ina yo puli ba Joseph tum kwa au Jacob kwa on phai Benjamin atu takala shay na sedang timta ka shong ka jingit kri jong ki am to pet ka dekat ka bar huai ka dekat ka bar huai te ka keren chpang jong ka jing lewet ka jong ki ta ma ki keren ma ki te Joseph sung thu lon te ki ong hi ngila rem chpang utau para jong ni na bangila I ka jing janjar min sim jong u min ba ula kerpat yangi te mangi ngim sim sngo satya ya u nomor katakan kalaja kan ka jing janjar hangi kalau katu ka jing jate long ka jing keren ka jong Joseph bat ken men de hadu akan ni ka kelmat ba ka peluet iki dah kai ba pikiran ne man Joseph ukuran khar ai dan ban penlong iki ban peluet iki la ni ban penpai ka jemut jong ki sai bi da ble te man ta ki ni ki khot ki thu ini ka poi sha ka thong le ba ki kan ma wa kai bi da ble mong pharang ma what goes around comes around đây kalau kat hadu bukan penkendit benri bagi le ben ko bobiang i Joseph begini lo jong para hadu kat tu sya te mentah ni hingma le jong yo nomor kata ken kala ja kan ni ke jing janjar ni kemut ke jing luat ni ke berasir kai te lais ngi hing ni cuma dor te tang lais ngi hing bendi kapoi hidup sini tim simit hu I kiamat kumnu hata kai bendi kan la ki smart ga pahu pai ka bam ne ga jing stop dan tep nai tama ka penlong ki per kan ma ga ada te long ka jing janjar ka jong ki hang ni ke baki keren ka long ben ka mental torture te ki kat hadu bak pen phai seki ba pleng yelau para ngim sim don jing isen ai te mentang ni ru nging mat ka ju te imat hang ni la penyedat la penong store hai ban ya kadat saban ni jing kenapa ka jing janjar ni ka jing kordiat jong nu re jong no hakanu re kanu ka samoy la ni ka por ka de ushawi ban pen phai ka jing mot jong utau ba man seki e bladep ki ba desiu ki bo di ban pen bet ni le tam ai kala ban lo sai em nginum la ban ring kum ta solan sar namarkan kai pheram na kawi ke jing ja na kawi ke jing im brio kawi ke pada ka jing im jong kalong bri man brio tila da brio sibu mta krem le kanu sibu mat ka jing ja unti nei pada ya kai ke bo sibu dalam dan ni telong kan miyang kan ya te kumbalong ni te kini nomor mi keren be ka jeli namang ila tip ik te nang wismat ayu kini kin men hile kan te menta pada hang ni kinu jor ya ka ai ke bama kile ya lau jong para te kum ka ju ka jing le kawan hakihi te ka ba nyo jing kai nani te kelong be aswa bingin le ya ka ai ya no ru to ngin puson ngin parkhan boyo kata ka ju ka jing le kon jangi ka pai kala te ka dekat ka bar puar pe wat uni men ning kong jong ki ni boro spara ru uben wong ngam simla ong hapi habang ala keren wat le pop video samla ti phim skap satia ban namar kata ti hakmi an sapan ya kasnam jong u ti uni wan aku moi badam namar ngi I ba ku men habang I puli to kolong ka bla finyo ula persyang ya kaban ya da yo Joseph bad wong to bu yu khatriu dakmi anti bon sala bon yo kan sei betul yo Joseph tanda dalawan pade kat kum khatukul nang ba hinyo pade ula u Joseph la dap sei no dik dihin men adap dia u ti hatto ngani ka dekat ka arfu ar ni long ka jingkeli ka sumi hang ni kan ya perkan hatto ka mut mo
bau ni ure uban upersyang ban pen kesan ya ladi ban pen rem ya kini kiwi pada kipara. Kentian kalau om tak Ini kumunta dai. Tenrai la kalong kumnu ru ni bet ikan namla ban pen kesan namal kum hunmen ya ka jingkit klik ke udan shimla ban pendap am. Shimla ban ko pen ko ngo i para ka jung tu ko por bagi dia jusam. Bagi kap stelio. Shimla ka ikhtiar ka jung ka thali. Long kini ki bayibun. Ki khamla ma ki. Ti unumla ban thet kti le dia namar baha ka por ka balet ra khubor chok pa uru ya menjur langan. Ya menjur. Teh ka jing menjur lang ka jung. Kabamot uni ure uben ukelanong rem kan. Men bau dang ya sa ya ka tu ka jing temu jo gini giwi para ban penstom jo sa ne war ban penyam. Udan ako ginong rem ya sa nam taun ni. Ndakila leila khubor pat chok pa pau jo sa uni ulai sto aktilang. Kabot sampai jar kan. Lalong wis no akti kan. Silent is concern mo parang kabamot ikelanong rem kan. Mencuai long kan mereka balik antara posisi yang lang kabayong kan tebul ke jeng long beri belum tak kan lapoi ha ka kim khat jong jeng im jangan aju ya tementa pat hang ni hakmat ukpal aklanong rem to haklau takawai uya sat to da kawai yang nong rem au pha hakmat ukpal aklanong rem ta menta hang ni pat ya sat da ngam laong iklat pa lejong ba pada kelanong rem asin style te wat la kumong fi la kelanong rem kum taru andai haka bakut hi wong ba ya ka ka bangi la le la jong para ya ka snam jong sadawa te ni kani ka benta ba ong ka snam jong sabar dawa ni shan poi ni benta ya ka bangi la le para ni kalau mau kerja kentin ni kerja statement mau ayam ka ba hang ni pan usdang me wan ra beng ti ikhtiar mente wala kham sung tho ya ka ka bangila le mon ngaro ngat piru pingat lang te ka jing wan ra beng kentien ka snam ka jong u kan long halor jong iem atau ka ni ka jing mut ka mo berkhat bo ni ruben berkhat bo josep ayam kan poi sata ya poi sata mot kam badu kan klem mat kim pat tip ni waki ya kran di josep nomor ka snam hi kan mut di ka jing im te ya ka jing im ka jong josep an sapan nangi de te ka kalau gat lut em ni na do ruben ha du kini kiwe pada kiba para padu to ka khot ka war fulai ka jing luet ka jong kinmen ka kata am josep nomor josep usngot hu biang yang ka ktin jong Hendak ibu keren ni ki umpat keren nak ktin jong keren dak ktin ijib te ka khot ka war fulai ka itu ini kim shim tip bau josep ulai asno yaki nomor ladon unong batai ktin apa dengan jong ki kamon udan be unang penkelaktian unang interpreter begini tahu kai bagi keren tahu ya semulun utip lut tu saya ini kedat kan dia dah kan ni kapur ke ba uni unang batai ya Joseph sepang jok jing keren je kini men ki jong syaka ktin jemon ktin Hebrew tu Joseph layo ru em ban kami uni unang batai lau dia nang bunong batai bobit ni ulong simau arti sim kan mo ini nang batai ketian ilet kita men yang Joseph ilet ke jemot ka duty ke jong kalong ban pengelaktian lagi juga po ilong inok sentiat nang tahu Joseph nang tahu spy te indawan pas dawan ai ku bo Joseph wan ai report pan ha juga kombat ilong bi asal fikir jong i pendep ke duty nang ai report pan ha juga long iklam tip bau Joseph udah way apa dia bikin para tapi ya asal fikir kan kalau ngunong tray bahak kan ngunong kelaktir kalau nak ke bangi ya pulih ni semua kubet bau Joseph uyo semua be ni kana kum bawan ra udiu nong pekalaktin kat bau nong pekalaktin be tip bau Joseph usung thu lot ya baro ke begini kan menjuk ki keren te kani kadan biang katu ka jingilong nang we ni hapdeng si para kat hadu ba kim itu yu kat ba mu itu iki ti uni nang pekalaktin du pat la ban yokem bau Joseph di para begini tak yo Joseph Schmidt ni kan win-win situation kan tai ro jom kan tapi penisha ke jing champang ke jing start mu kan gumnos nisha
Ti ka khot ka war phosau ka thu ingi baki je kren je kin men ha baki kilowatt luwet lang ti ula phai no landat na ki bu ula yam bat ula wan pat sashi sin shaki ula kren haki bat ula shim yo simion naki bu la pha khom yo khma jaki pendek ek bu ong ai bu wi ba nga okay ti simion du de wi ni kin men ki jong u te nyim la ban song thu ba le bu shim kerpang yu pa de na pedeng jo kini ki bashpara kan Namaro Benjamin bamu ugris para try. Simeon ngam kenal. Simeon tingi puli kan ka lenong ko arp khandai ka khot balai hulai kan. Arp khandai la. Khot balai hulai. Tengok. Arp khandai ka khot ka ba lai hulai. Arp khandai lai hulai nei. Lai hulai. Pe kan ni ketika keren sepanjang ni kali AM. Kalau pun kun biang pat bat kala kha ya kun. Bat kala ong na ba utrai ula ya sngo bala isi yanga namar kata ula iPad ya uniru te kala khot kerteng usimion ya u. Oh kamut kani ka sai kan kani ka khot ba khandai lai fulai lan dong. Ko ar khandai lai fulai ar khandai lan dong lai fulai. Kamut usimion omde uspara na ka we ka na ka khel. Omde uspara na ka. Lea. Kamut udah nak kawin kami kan. Telong ka ka ba kajing penyemir ngani ka long bai lada hakatai ka por ba ai kerteng ya usimion. Ka don ka tu kajing mutte na ba utrai ba sngo bala isi yanga. Namar kata ula iPad ya udiru ti lada kata ka de kajing mut utrai ula isi yanga. Kajing shim kajong Joseph Yosimion man bu hing bendi. Kalong em kesakiru. Long ngiya na kajing batay kerteng jong Simeon. Kajing bu yo Simeon mentahing bendi kamut ru ni em. Long rangi puli kat kum kajing mut jong ni kerteng Simeon kan. Bakal ni kajing bu yo Simeon mentahing bendi kamut ru banyak thu ba u Joseph hakmat lagi men habau dang idon kan ki ulong ni em belasya isi. Yes. Tem kai merem pa. Tingim la ban song thu balai bakani khana kaya tumta kan. Ta kajing bu kerpang yo. Samut ka jingwan ra hang ni ya ka kerteng Simeon. Ladangi wat na ka meaning jong kerteng Simeon hang lanong ka arf khandai khot lai fulai ni yo ai juba. Ba u Joseph ulama ni ka jing sha isi rang jong himan. Kalau menta ho long nomor ngim tip kalong kumu balai boleh jir kan kan kan. Mana pedeng jo kita ki sipong ni balai jir kan. Jadi dengi isi persiang kan mat kami ba kala bende nak ni kan tau. Ba ka jing mut jong keteng Simeon du ka keren ya ka jing im ko jong Joseph. Tagin poin sya ka thup ka baar kin men Joseph kili phai no syar kanan mo. Ka dekhot ka baar pesan. Joseph te ai hukum ne ban pendap to do ko kumula ong men na sedang. Nang ta pada ong syu ru bai kisbai ki baki tiwan tit kau pen phai no yaki pat thap halaki berni jong ki lala ka jong syu pen biang ya ka bam jong ki bakin bam ha nanti te khani ka arsan ni ka kren phang jong jing le ba ka jong pen phai sa tai tin pat pen pau to ba bakin num ya ko order Joseph mata kala ya chi syakri jong bakin le kan ha te kalong renti ka kom le ai ko pen phai no pisah ai ka ba makin ba minti ta kamu dangi phai ne ka liang hang ni i hab New York pada ka ik bule ki nang Egypt ki keduk bam ta ba khaban thin hawan thin no kal ba ki ni ki nong kanan hang ni kinong wei na ka ik bala sakhi mene na ka tu ka jing bishar jing ui ki ni ba kenok nong sentiat ni pada habo ai ko pada pen phai ni ni wala kata la le besar shim ya ka ba makin ra si Egypt o sha kanan ru yo ai ka ba man ti ru yo la le ba pala ben to ka jing le ba ka jung u kam si pen mi jing keli pada hapo jing ni kinong ai kan po kinong syakri syakri jung ma syakri di kinong Egypt la de keli are ki jong ni thiet ru pisai ki aku mai kini kinong wei pen bia dong kami ke tu issue ma dong boleh siliang kan te ka jing bom mi issue hang tu kala ban long ban pen scam ba uni wat la u khar kini kum kinong sentiat re dang don kan kemen sim sosun te para brio okay te dengi perkhat nak kata kalian kan mi jingkli yaki bikin bisni kita
pilong ka bangi la ya pej borok kiti kana nadu mencuahi kat hadu ban mi utu wisiem batamai uban sesensyar dia nam Tapi kata kapan sama. kata sama tendai kat dulu ban mi tausiem Kamu kani kebentar. Kani ka bantana na ni nakhamat kalong na kai ka bangila i pulis phanya ka Egypt tu am simdon kanu ka bantarai sni te ya ka jingle bah ya kinong wei Kami ka long kami tu long kami ke isu ban ong boleh siliang mo. Nak kita nong di balong ginong tray Syakri yung Joseph kami ke isu ban ong boleh siliang. Hatu kalau bandai mat ka buram mat ka ikhtiar ka bau paru. Ayo pen kam tiu Joseph. Kalau dai ka bakrau ba hadu ba. Paru ka Egypt ka buram ni udah. Nama dom dai no Joseph. Kemudian ka Egypt kan chat kan. oh Hatu kata kalau menong ka wei long si bentang ila am perkhana ta kaliang mo ka baar pada nginum dei ban kelat bah kita ki por ker kom so thu ki nong syar kai pher ker kom so thu gila ki nong syar ki long khli do dei tilun don kanu ka wei pada kal air kawan penki ia kani ka bor syar kemudian nginum la bani i kata kan te hang ni ka ai ka bol le u Joseph kum unok syana kam ta don ka long ying kamla balong ba kita ki Egypt haba kala khrau kan ni ka jingken show bakin bisni na tai tai bai kan ada ki tu chata kemud ki Egypt kan mala ban yang ka di ka khrau te kanu ka bor syar ka bakran te kalong ba haba ki badan hapo jong ka ki sung thu kum nu ban buram kan namar bor hi kahima ka baile makan ti ka khalam namar ki don ki bai bisni bai dah te kani hang ni hadu hang ni to bangi perkhat nakani ka jeli ka jongi mentana mi i kani ka perthai ka jongi mentata kai suya daj be imna Kedanya. te hang ni hadu hang ni i ba ka jingle ba ka jong Joseph kila ki jong ken men wat haba don be itu ru kam simlong ka daw jong ka jing pen ki ya ka bor syar